Kublai api ki parlok ki baju kerjaan ya kene ka kini ki video hakene ka channel jonga te hakene ka sni kubadai ka sni new year te ngidon hangne ha nongknum te mentakasi ngan udon uwei u parlok uban patai chapang ka komshet te kendiat ba ngakwa ban keli kene ka kom shet jong pi ha kanu kom pi shet pat ki khot kumno ya kene ka kom shet jong pi kene kijing shet jongi kene kata kijing shet tendrai nadu mensua jahang ne kidon ude usla bajarngam tiyo I hang ne menta ne ude uta usla jayur bang sai khot ngiyo nang ne kileng kham ngi surep nang ta hang ne daton bat kini gidok kha nang ta hang ne ngala khlelang bat kini gi sok mengken bat melu bat ne usla jayur ban shet ha kene karukom bangi khot kata ngi shet ketang yo I kene ketang bang bat hang ne ti hang ne mas ngadep khle hang ne bar kho jagi ne hang ne don tang udok kha melu sok mengken baru jayur dan mentang antap hang ne te utu udok kha katno kilo ne katno une udok kha ngala penbiang sikilo hang ne kilo na kam ta ketang hai te jior pat katno khom trai hang ne ka jayur ka sondor tang sopo tengka temutang jior bat udok kha kiwe amdon nang ta baru sok mengken bersama mungkin kamlu pat kamlu ngala deber yang ne ta ngala debai ta pin thap kum lo ta te haba ngala mentang ngala deb khlai kum ne pi I hang ne yo I ngat thap swa ya kini sla sepo yo I hang tu ngala japlut lagi ne tu video I mentang la thap lo ne pok tang nang ne pat ndala thap nang ne nak tang na ban ra si sa luar ting ta pek pahama pek ba ndala dap thap ya kini bar khoi ngan sa thang ha kini giding thang ne komba sikanta dunai ei nang tapat lala I hang ne ngim sa dung hadu man lakit nang tangin sabam si sendon dung da wei hindung da usik barit ha yo I hang ne ndala thang ai ne kitang hadu man da I pen thai ba yang ne kitang sodong kanam ailat ya kitang ba king ing yo bagi pe sepo hadin pat dala depi nang ne yin se sabar bat ndang ila depi nyindung gumne nyindung hadu ban lekit hadu ban luwet mah hadu ban luwet hang tapat ni sayo satang ban bam te kenikar kom set ketang kumne te ka nakatanya yu ba kam kibit ban bajumlin ya kenikar kom set ketang kene karkom set jongi kadai kata karukom set lengam jongi abang il sedang nang ti nasional jongi nagi thang lengam bagane ka jingset nadu menchua kene kala sedang nadu sem kat kendai spa nyop sau nyop san ya kene ki jingset
kila pau ba tang ba gibru hakipor ba mensua kimpat da rob tan hadu kata ban ibang ya kumene jingset tikat ba mentabat kat banang ya kisi kipor gibru kyu i bang shet kumne ki kliking hato kalau mun apa tu jingset yang pi kadai nak kata kadau banga dapat i kene jingset ba kadai kata jingset tan rai jongi ba hadu menta gibru kila kham kan rai khakha ba bakwa ki ban mat ya kene jingbam hana imat ba kene ke jingset jonga kolong ka babang ba kadai tak kadau ngaku aban ya tu ya pi menta ha kan ke jingset ke jonga mar kila don bun kibriu ki bawan man kli janga hato ba piset kumno yu kum ke jingset jongpi hende nga ya tu api ba ngayu i ba kibriu ki kli nak tak kadau nya haban pen i api bang set kumne hi แต่สมมติว่านาดูนาทานละงามลงไตรก็บ่ได้สักทานเมาเอ็ดแต่นาดูก็ทานเมาเอ็ดพีวันปิกนิกสะดุชะเน em habanga mentah mene ngawan tang ban songkha te สงขลาฮะ ngala songkha ne ha poding siang ha jandel nong nong krum อ๋อ te imat ba mentah kade ka sitrik kade ka singi snam thamai kade ka snam bangin yang pelong banyak bang piknik nak dekadai nak kadau bang ha bang set kai kini jikset hang ne dai bang ngaladon mensua hadung ne ngatang ubro bawan songkai yang ne jaka แต่ลาดพีนั่งบันเช็ดยากันนี่ก็รกมเช็ดตันไรจงกิทานละงามแต่ว่าพิลาวันสงขาหังนี่ฮะจันชนงหัดดิงเสียงจันนงขนุมแต่บัลไลพิมหักบกุมหักินนิกิปอร์ปิกนิกสงบฮาหักนิวเยียร์บัลไลพิมบุดักกระดุกันขนังบัดกิบริวกินติบกินละบันวัน ngaladon ko dukan hang teh hakmat ing jonga ha snong kadai nak kadau ba bak bru kim yo i bat kim tip re ya kadai jikset jonga ladadon ki bru ki ba kwa ban tip bat kwa ban mat ya kene jikset jonga de nadu menta kasni so ba sim ya kene ba phone jonga bat phila ban phone hane number phone jonga ban ngala ban set bat phiru dadalong ka ba la so bahasa subscribe lem ya kini ki jingset jonga atau kolong no kalong ne em kaban mat kum kita jingset bang set tandrai jongi ต่อปรลอกบรอพิเลสเกลชพังกะจิงบะใต้จงอินีเวอีบะหักเบเดบัดกันนี่กรกมเช็ดกตังแต่งานสบูยาอุนบอร์พูนหักกันนี่กะวิดีโอบัดลาดาพีหักเวปัดกิสเนมลาดาพีวันกายปิกนิกชากินดิกิทายนงคนุ่มสงบหาสาพูนlupa ha nombar bangan sabu hakaling khnang ba phin order lupa nombar ba kidai ki jingset ki babang bha te subha ki ba kwa ban mat ya kini ki cha jingset te sa phun lupa ha ki lai pheu lan lai phoi tarik jong disembar khnang ba nila khnang ba ini iba ila ban penkre lupaแต่กระกมเชตันไรฮัตโตตั้งกันนี่กระกมจุงตั้งนี่ปัดกิเวกิเว kum kiwe jo panon kam kum set phareng kiong hanrai kane kade jingset tandrai jongi kamang ngilong sruwa bai ngilong simple bat kita jingbam ngi set bang bam da kita jingbam nong kendong bang nyimpen kam da kino ki kimja muslim muslah ne kemudian nyimpen kam tang da isiru nang tangin tap sa di do ser khasi nang tangin tap sa ujin lang tu in ai basuain bat so mungkin mala hak da rukom bakan nom satan hadu kata krang bakan ke cinta akan bang kane ke jingset kala ne bha hadu menta nadu mensua kane ke jingset kala yai hi kumju kumbang la juyai menta happy ngala pen ikum kane ke jingset tang jongi kane kalang kumju hi ba kalong jingset ke bakham itnat bat ke bakham bang bha kane jingset jongi ta kubrej pun nak pentai tu ki cing pentai jong pi te palok ngin saya pet tat anda kini ki jur ki lai ngin sa pen i biang pi hak bedai bangin yamat sibit anda la i ka jurแต่นักบันตากิจริงคริสเตียนจงพี่บันไปพิจูเป็ดยากาในกับชาแนล
te sa comment po comment section khanang ba ke ka ba ngale lang ba da jing ai man sim jong phi ngala banang kham pan bhai shu kublech pun pi hang ne haban la de phang ni kitang hapo ding ni haban set ya gini jing tap khanong bolong kum jing tap buta kan no che slating kalong back kalong hi pi hang ne tu sabu be hang tu kan ne ka sla bangan set na jirong kalong kum jing tap hi khanang bagan i bahagan ne ka tang sapo gadam dong gini jing tap kam dam i bahare gini jing set jong te kane ka chur bala shet hang ne tu sla yu to bala une ujin lang o jin lang shreu shriu jin lang ka do pat nang tapat tu ka do siat kane ka do ser khasi to ser khasi ni haban thep lang ha gane ga shreu kane ka shreu ngare de psiat hang tu la don pa shreu som ken na ta jin lang bat i sing te kane ka jing siat ka long kum ka jing siat suwa jong i don kano ki kinja musla la ne ki kinja phnyang tu ni long kum ka jing siat me long kham simple but ndang i mat ban i bam jing siat ba ki long kham pangat ba phi